Ngi hangne te ka long ba ngin ai support ïa u kynduh jong ngi, Synshar Bah. Ri nongkyrshan jong u Bah Synshar. Hooid. Nongkyrshan Bah. Kyrmen ba trai bun poi sha ka thong. Kyrmen, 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 kyrmen. Ba ngi i ba. Ka jinglong sha Bakha ka long ba khyndiat shong ba shooting, shooting hi. Te Bakha ruh ka mut ngi ruh ngi dei sha Bakha i long jynda dei ba i suk u hep ka mut long sha Bakha ngi. Ka tiket ka poi sha i. Long ka dei ba ka jingbym shu jingmut jong ngi pynnoh ka long kata hi. Ba ngi dei ka support ïa Bah Synshar Bah. Kaei ka jingkwah jong phi ïa u kyrtong lada u poi sha ka jingjop sha ka thong jong ka Hynñiewtrep? Kaei ka jingkwah jong nga ïa u kyrtong te ka long ba yn peit bha ïa ka long ha Council ma, ba shi kan kata ka Sixth. Namta khyndew shyiap, peit ïa ka shnong kata kumno pynman bha ki sordar shnong kumta extra, extra, extra ban leh bha bha kata mari kata. Ka don ka jingkynnoh ba kiba kyrshan UDP ki party, ki ong ba ki party Sdien Boss. Kaei ba phi don ban ong? Kam pher ïa kata. Ïa ka dei Sdien Boss ne, Sdien Boss puna ruh hynrei ki paidbah ba bun ki tip ruh. Phi, hynrei nong ïa kane kata dei kita. Sdien ne, Sdien ne puna ruh. Ngi, ïa kata ngim lah ban pdiang. Hynrei kane ba stad te mut hap ban ïaid ban peit ïa ka party tok tai. Shano phin ïa shad shibit da jop kyrtong? Ïa kata ka jingshad te ngin sa peit mar ba ka rai ka rem haduh mynta ngin peit tip mar ba jop mar ba lah ïa kata. Kyrmen ban jop kyrtong. Ngi kyrmen ban jop ba ngi lah leh ïa ka hok. Ka mut ngi lah shu, ka mut ngi lah thep ïa ka vote ka mut lyngba ka ski star ka dei ta ka. Khublei shibun ma. Khublei shibun. Ba ïong. Phi kyrmen u kyrtong ba phi kyrshan un jop tharai? Hooid. Ïano phi kyrshan ha kane ka election? Synshar Kupar Roy. Kaei ka jingkwah jong phi kum ka longkmie lada u kyrtong un poi sha ka thong jong ka jingjop? Ka jingkwah jong ngi kum ka longkmie ngi kwah ba un leh bha. Ha ka imlang sahlang. Ïa ka Sohiong ba bha. Ngi i ba ha ka Sohiong. Em, tang ngi don ka jingïadei bad Synshar, ka jingsngewsih ka Synshar, ka jingkynmaw ngin ai pat ïa u. Em, na thaner. Naduh ka por mynshuwa ruh u Maheh u la aiti ha u Synshar Kupar Roy, tang ngi ruh tang ngi hap vote Synshar Kupar Roy. Ki ong. No? Ïa u Madu Prestone u ong ba ka party UDP kin shong hajrong ka bos. Tang ngi mynta pat ngi ong ka bom kan shong hajrong ka bos, u Madu Prestone, Madu Prestone lada ngi tem ïa ka bos un sa mih napoh ka bos pat un sa kyllut. Ngin tied ngi ïa ka bom na jrong ktung, u Madu Prestone pat un kyllut, hangta un mih lait ba. Shaei phi leit shad ynda u kyrtong jong phi un jop? He? Shaei phi leit shad ynda u kyrtong jong phi un jop? Naduh langne haduh Sohiong, haduh sha shnong. Katno baje phi poi mynne hangne? 8 baje. 8 baje. 8 baje phi la poi hangne. 5 baje ngi la mih. Phi la ïoh ban result mano ba tam ha Sohiong? Ngi la bna. Tam u kyrtong jong phi? Tam u kyrtong jong ngi. 7770. Kumba long. Sohiong, Sohiong. Wan na Sohiong, kaei ka jingkit lynti jong phi ba u kyrtong ba phi kyrshan? Jop, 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 par. Hato phi lynti ba uta u kyrshan phi un jop? Jop. Phi kyrshan ïano? Bah Pop, Bah Synshar. Khublei shibun da. Ina kumsing ïa u. Na Sohiong, ka Sohiong na Stung, ka Sohiong. Katno baje phi la poi mynta hangne SPT? Mynta hangne tang la poi naduh haduh nai. Phi kyrmen mano ban jop hangne Sohiong? Ngi te na Bah Synshar Kupar Roy. Phi nongkyrshan Bah Synshar Kupar Roy ke? Kupar Roy, ha. Em, ito tang pat ïa itu i thaw bha ra ta ka daw ngim pat. Ngi dang sah ha MLA te ngin hap pynjop hi MLA namar ka jingïeng ka jingïoh biang ka jingnang ka jingstad pule ka pule mo. Ta ka daw ngin hap ban alaj i sa ïa ka MDC mynta ba in trei kham bha. In trei kham bha ïa ka synshar khadar hapoh Sohiong constituency namar ba tang bun ka jingriewra ra. Te nga tharai ba in lah ban pynbeit biang ka. Kata ba peit te ki don hi kito kiba ïoh kiba kham mo ki jinglong briew kiba ïoh. Hynrei mynta da ha kane ka MDC politik MDC mynta te la kham duna hi ka jingsngewsih. Tang ba nga tharai ka la dei la ka shnong kaba ka constituency kaba kham sngewsih, kham sngewsih beit hi. Te mut shad. Hap ban shad beit, kyrïoh beit. Ngin ïa shad beit. Ta. Jop ngi kwah ïa ka ban synshar ïa ka imlang sahlang ban peit ïa ka it ka hima ban pynbiang shnong thaw khamtam i pud i sam. Namar ngi peit ïa u Nathaniel u dang kham lah, u dang kham khynnah, um pat ïa lah ban shim ïa ka lyngkor kaba ban shim kum uta u rangbah, ban peit ïa ka hima, ïa ka it ka hima jong ka ïong. Te na kata ka daw ngi sa ai jingkyrshan khamtam ïa u Bah Synshar. Shibun ma.